jingpule woman kasmi. Kajingpule na kashithi u Paulus buku chia ke Kristan hai Hebrew kalanong gabahinyo kat khod iwe hadu lai pat khatsan hadu khathinyo. Une u milki sadek usim katsalem u lengdo jom u Blei bahakli tam ula yakindu yau Abraham u ban pai na kabajob ya kisim ban ula kirku yu. Paru Abraham ula ai hu kabenta kabashipho na kimar clear white jung u baro ka kerteng jung u kamon usim ka hong ula longru usim ka salem ka bamon usim ka jingsum klem kpa klem kmi klem long shua man shua klem jingsdang kisngi le jingkut ka jingem kum upfun u Blei u yaisa u lengdo shijunam ka kam kanang kamshai lada lathung weipat u lingdo u bayasrim ya u melki sedeng u bala killa u lingdo om daga bor ain balabu daga hukum shaphang ka jinghyar pateng bakenjado henry daga bor jomka jingem ya kaba omla banpendo ka jintho asakhi melong u lingdo shijunom kum u melki sedeng ka ktien jong u tribe. Ka sam shispa shipho kat khod iwe hadu saw. U yawe ula ong hao try ken ra jonga. To shong haka kti ka mon jonga. Pat ngan pendem ya kinong shun jome. Hapo kisla kajat jome. U yawe ula penyar ya kahima jome na zion. To sinshar halor kinong shun jome. Nadu dang ka tapin ko yame da ka bors iem bat da ka jing palang ka jing khut kum ka umjer dang step herngam ngalakha yame u yawe ula kular pat un om ka la jingmon melong u lingdo shibom chukon kum umelki sade ka gospel kat kum u Marcos bukhud lanong ka balai kat khod iwe hadu Henry u Jisu ula lek biang sha ka sinagog bat ladan hangta wei ubriu badko kakti ladan ru hangta kibriu kibakwa ban kem daw ya u Jisu kumta kilat hab yu u najan pan yu i lada un pen koin yano hakasaban u Jisu ula ong hangta ubriu badko kakti ale shane shakman nangta ula kelli yaki ba ka anjungi ka sha bne ayu hakasaban banle bha ne banle sniu ban pillai ya ka jingem ubriu ne ban pendu yaka ki pat kilas ngap lakas ngam u Jisu ula bitar haba ula pet saudong yaki ban ula smosi atan ya ka jing tlom bat ka jing matla chungki te ula phai sha uta ubriu to kner yala kakti une ula kner bat kakti kalakoin kumta ki Pharisi kilami na ki synagogue bad kilaya kendu bad ki Herodian panyasilok kumno ban penyap ya u Jisu ka gospel jong u try